Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kachwas imle film production kala Jied yo Phira dot tedong but golden suchiang bakin long kim kiting shop but ka Sherilin kongwar but Rishisha bensong bakin long kum kipuran ban ak ha ka Phlim student Bangalore ka Phlim khasi ka ban sedang ban ringdur no shen ha kini kisni ka jingjit igini ki sangut kiting shop bat kipuran ka de hadin ba ki pajba kila ai ki kerteng jong kiting shop bat kipuran ha ka jingpan jingmod ya ka bala tap ha community jong ka chwas imle production YouTube channel ha ka ba palat arspa praphongon ki ba comment nagini ki arspa praphongut ki ba comment ki pajba kila penpau ya ki kerteng kata shiphongut kiting shop bat khat arngut ki puran Henry Kachwas imle film production kala Jied tang arngut kiting shop bat arngut kipuran. Phira dok tedong ulaak bon teli ki Phlim ki bala pau kum ka khandai lat pengop sashi sin jing im kadau kad bau ba golden suchiang ulaak ya ka Phlim da thelut khandai lat ka chithi thong yonga bat ki wei di. Kadba ka Sherilin kongwar kala ak haga Phlim ka pam ka jok satar kadba ka Rishisha bensong kadang ak tangi ki music video ki baladat ban penmi ha YouTube. Ka chwas imle film production ka bu thong ba yagni ka Phlim kan yo ban let ringdor shado Bangalore kum shi benta ban kinteo ki Phlim khasi shaki weipat ki jilla haba menta ki Phlim khasi lala ban peni ha keleng ki jilla. Kadba ya ka khana ka bas ngotenat jong gani ka Phlim yamenta ka production kadang buri Henry ki pajba akin sayo ibaj andala pelat ha ki cinema house nam arajar arpusa kumban shipen ken mau ka chwas imle film production kadai ka bala penmi nengkong ya ka Phlim jing em menta kadang up line sa ka Phlim khowa nongsor nangta kan sependep no ya ka Phlim Dhaka escape hadin balami ka Phlim khowa nongsor ha biju cinema batkan sa sedang ring dorno ya ka Phlim student Bangalore ha gini kisni hadin balada ban penbena ya ki kerteng jong kiting shop bat ki puron